Ha kane ka por nga duwai, nga pirap kyrpang na ka bynta kane ka kur Mawtyluk. Kine ki khun ki ksiew, ki para ki pyrsa, ki kñi ki mama, ki meinah ki meisan, kiba la ïawan naduh na jngai kane ka por ban tyrwa sha me na ka bynta ka kur ka jait jong ki, ban pynkhuid ban pynsuba ïa ki, ba kin lait noh na ka tyrut ka smer, kin lait noh na ka raidi ka lanot, ka hap khop ka shem pap, ba kam dei shuh ban wan ja wan ur wan hap biang ha ka kur ka jait jong ki. Bad kine ki la long na shisha kiba khraw ka jingngeit bad kiba skhem ka jingshaniah bad ka jingkyrmen ha me. Namar ka dang jia tang shisien ha ka kur ka jait jong ki, ha kaba u Terentius, ha ka 6 tarik jong u bnai, ba bnai November ka snem 2001, ma la kha ïa u, hynrei pat tang hadien katto katne snem biang, ha ka 6 tarik u bnai ba 6 ka snem 2025 pat, ka la wan ka jingshah pynshoi ïa ka longbriew ka manbriew jong u, ha kaba u dkhat jubor noh ïa la ka jong ka jingim ha u tyllai phasi da lade hi, hapoh ka shnong Mawpran Liñiuh Jarin, ha kaba ma u la duh ei noh ïa la ka jong ka jingim. Kynrad ba ïeit, kane ka por nga phai sha me U Blei bakhraw, Blei ba don bor, ba don ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan, ba men map men isynei ka lait ka let ka tam ka duna jong u, ha kaba ngim lah ban tip ïa ka dang ka duh, ha kaba u la poi haduh kat une u pud ban dkhat jubor noh ïa la ka jong ka jingim ka jong u. Te ha kane ka por nga phai sha me ko Kynrad, ba kum kane ka tyrut ka smer, ka raidi ka lanot, ka hap khop ka shem pap, ka jingwan jia na kawei ka por sha kawei pat kan ym wan jia shuh ha ka kur ka jait Tyllup naduh mynta ka sngi. Kan ym wan jia shuh ha i Bah Telesfor Kharbani iba dei i pa, ha i Mei Dolores Mawtyllup iba dei i mei, bad ha ki khun ki kti jong i baroh. Khamtam ïa ki para jong u, jong une uba la sdien phasi, jong une u para jong i u Terentius. Kita ki long kiba dang im, u Nicholas, i Bashisha, i Phuljon, Risha Mary, Bankitbor bad Penshailang. Don ruh kiba la khlad noh ki para jong u Nikishan bad Balajit. Kynrad ba ïeit, ai ba kane ka ïing ka sem kan eh rngiew noh naduh mynta ka sngi, bad naduh mynta ka sngi ka bor jingdum kan ym lah shuh ban ktah ïa ki. Nga duwai ruh na ka bynta kine kiba ha ïing kiba sem, ka kur ka kpoh ka Mawtyllup, ha ka ïing ka sem jong i Christina, i Aibor Singh, Christar John, Ding Lester, Por John, Khrawborlang, Singh John, Ladiness, Mary Hun, Happy, Ban Mon bad Manbha. Bad kumjuh ruh ka ïing ka sem jong Joyce Mary Mawtyllup, Jory John, Daphi Shisha, Daphi Kam, Kenny John, Mickey. Duwai ruh na ka bynta i Delina, IT Mary, Angelina, Pars Dinglam, Paristar, i Nella Shisha, Bada Shisha, Narisha, Silbeson, Isha Mary, Laya Kmen, Iwarika, Felming John, Ferdinand, bad Navania. Nga duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Phli Mary, Sophia, Phling, Well John, Carmelum, Fridalin, Michael, Telesfor, Risha, Mary, Minisha, Yusika, Gilbert bad Donshai. Bad kumjuh ruh ka ïing ka sem jong i Bironi, Berona, Sebastian, Venancio, Sylvester, Ferdinand, Shimborlang, Albina, Elaisi, Mary, Ibanri, Banpentngen, Rida, Shisha, Mela, Melawan Shua, Diana bad Daka Wanbiang. Ai ba kine baroh kiba ïeng hangne bad ki bym don hangne ruh ko Trai Jisu, pynlaitluid ïa ki baroh. Bad ha ka nam kyrteng kaba don bor jong me nga weng nga kyndat ïa ka bor jong ka tyrut. Phet ha ka bor jong ka tyrut, phet bad mih noh shisyndon. Na kine ki khun ki para ki pyrsa, kiba ha ïing kiba sem, ki kmie ki kpa, ki meinah ki meisan, ki para ar kmie lai kmie jong u Terence. Phet bad mih noh, shaba sep ka sngi, shaba ngen u bnai, sha krem la met, sha krem la tang. Ha ka bor jong u bymman, ka kaba kwah ban pynjot ban pynsniew ïa ka longïing ka longsem jong ki. Naduh mynta ka sngi, na une u Trai, nga kyntang wei. Ba don hangne Jisu, na ki long ka jong ngi, ka long ka jong ngi. Ki long ka jong ngi, ki long samla jong ngi, ki samla Jisu, siewspah ïa ki, ki pa jong ngi, bad ki khun kynthei, ki khun shynrang baroh, ki samla Jisu, ka long ka jong ngi. Ïa ine, ïa Jisu, kyrkhu kyrdoh ma me, ka long ka jong ngi, ka bor jingisynei jong me, Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh, kyrkhu kyrdoh, khun barit, khun baheh baroh. Jisu ri, Jisu ba don bor, ka jingisynei jong me. Wan ban kyrkhu kyrdoh, wan ban pyllait ïa ki baroh, da ka bor Blei ka jong me. Jisu, ha me ngi aiti ïa ki khun jong ngi baroh, ki isynei, ki long pa, pyllait ïa ki khun, ki khun baroh. Kin ïoh mad ïa ka jingisynei jong me. Trai Jisu, ngi pa jong ngi, pynkhuid pynsuba ïa ki. Amen. Pynkhuid pynsuba ïa ki khun ka kti jong ki. Pynkhuid pynsuba jong ki. Trai Jisu, kyrkhu ïa ki khun ki dang rit, khun ki dang samla. Jingisynei jong me kan hiar halor jong ki. Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ma me. Pyllait ïa ki, ïa ka bor jong ka jingisynei jong me. Haleluya. Ha ka kyrteng ba don bor jong U Blei U Khun, kur ka mynsiem jong phi, baroh ki hynmen ki para, ki pyrsa, ki kñi ki mama, meinah meisan, ka kur Mawtyluk, da shong suk shong bha ka dohnud ka dohnam jong ki. Bad ha ka kyrteng ba don bor jong U Blei U Khun, Mynsiem Bakhuid, kur ka mynsiem jong kine ki khun baroh, da shong suk shong bha u tor dohnud, khlai dohlap, ki heart, ki spleen, ki pancreas jong ki, ki snier, ki snap jong ki, nai shong kynrong shuh, shong bha noh naduh mynne ka sngi. Kaei kaba la jia bad u Terence ka la jia, bad ka dei ban kut noh bad u, bad kan ym dei shuh ban wan jia biang ha ka longïing longsem jong phi naduh mynne ka sngi. Mynta ïa kumne U Trai Jisu un pynshlei ïa phi da ka umphniang ba kyntang ka balang, ban pynsyaid ïa phi kumba ong ka shithi jong Jakob, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 14, 15. Haba pynshlei da ka umphniang ïa phi kiba ngeit, phin eh la ka rngiew kaba shi, phin syaid la ka bok la ka nusip, bad ka bor jong ka jingdum kan phet rai maw rai dien na ka longïing ka longsem jong phi. mama, shi meinah, shi meisan. La khuid la suba lut. Trai Jisu la pynlaitluid ïa phi. Leit phai sha ïing khlem jingsheptieng shuh. Phi tip kine ki wan na jngai bha naduh Lum Dibah. Na jngai bha Lum Dibah mo? Eh? Oh, Law Dibah, Law Dibah. Na Law Dibah. Ki sa khan hano ka en kata? Kata ka en sha Rambrai, Rambrai Parish. Sha Kyrshai mo? Kyrshai. Sha Kyrshai, sha jan Guwahati. Jan Guwahati shatai, la sha border ba. Peit ki la wan naduh na jngai ba mo. Te ngi ai ka jingthap kti ïa ki. Ba kine ki